Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding Shillong. Admissions open now. Khublei phi baroh. Ka kyrteng jong nga dei Bah Kitrina Nongrum, director jong kane ka film Anna. Te hangne ngi don mynta ban ïathuh ha kaba ïadei bad ka film Anna kaba ngin sa pyllait noh mynta ka 31 tarik jong u bnai ba nyngkong, 2020, hapoh Bijou Cinema Hall. Te ngin pyllait ha ki saw show ha ki sngi. Ka first show ka dei 11:30, second show 2 baje, ka third show ka dei 4 baje, bad ka last show ka dei 6 baje. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng ka jong nga ka dei Bantei Sawkmie, bad nga shong nga sah hapoh Mawlai Nongkwar, te ha kane ka film nga dei u producer jong kane ka film. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. Nga sngew kum ka briew kaba ap sah ïa u lok u bym ju ithuh mano mano ruh. Namar lada iwei i thiat ba rit in rong ha khmat jong phi, hangta phin sa sngew ba baroh ki dkhot met jong phi ka don jingthut. Nga dei Rijit Khamdeit, nga shong nga sah shatei sha Bhoi, sha Umden, Nongtluh shatei. Te nga ha kane ka film Anna nga shim ka bynta kum u tyngshop lamkhmat. Ka kyrteng jong nga dei Sarpailin Sohmat, te ka shnong trai jong nga ka dei na Phlong Ambroi, nga shong nga sah ha Mawlai Mawïong Rim. Te kum ha kane ka film Anna nga shim bynta kum i main actress ba ha khmat duh. Ka kyrteng jong nga ka dei Ivansius Kharsohphra, bad nga shong nga sah ha Umsning Umsatlang. Te nga la don 9 snem ka rta bad nga la leit klas 4 ka Saint Michael. Katno ka mynsiem ka kmen papa ba ngan ïohi ïa ka dur khmat ba phuh samrkhie jong phi. Phi ai jingkmen ïa mynsiem jong nga man ka sngi papa. Ngan leh beit tang ïa kiei kiei kiba pynkmen ïa mynsiem jong phi. Namar phi la pynlong uba pura ha jingim jong nga. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Mickey Lyngdoh. Bad nga dei uwei na ki nongïashim bynta jong kane ka film Anna. Dei ka khmat phuh samrkhie jong phi ka pyndap ïa mynsiem ba thylliej kum ki wahduh jong ka mariang ba ai jinghun ïa ki ba sliang. Jingim ka kmen khlem jingpyrwa, jingkmen jong phi ka shong tang ha nga. Ka kyrteng jong nga ka dei u Roping Larniang. Te nga shong nga sah ha Madan Marot, kaba hap hapoh ka Mairang Civil Subdivision. Bad nga shim bynta kum u kpa jong ka actress ha ka film Anna. Ha ka jingshisha nga sngewsynei ïa me. Hynrei dei da ka daw jong me ba ka ïing ka sem jong ngi ka don hapdeng jingkulmar. Khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka channel jong ka Batesi TV. Ka kyrteng jong nga dei Bah Kores Marwein. Nga dei na Nongpoh, dei trai jong ka LJ Film Studio. Bad ha kane ka film nga dei director of photography. Ha kajuh ka por nga dei editor bad u DI colorist. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. Nga sngew kum ka briew kaba ap sah ïa u lok u bym ju ithuh mano mano ruh. Namar lada iwei i thiat ba rit in rung ha khmat jong phi, hangta phin sa sngew ba baroh ki dkhot met jong phi ka don jingthut. Kai tai khun, sa ai ïa nga. Ngan ri ngan pynheh pynsan hi ma nga ïa i. Khun, katno nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba u khun ba phi kha um don shuh. Wat ju khuslai papa, ïa ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Kine ki hynñiew snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Hynrei i mei iba kha ïa nga im lah ban don bad nga. Ka jubab ka long kyntait ïa nga. Te, hooid, kaba ïadei bad ka film Anna, ka jingai kyrteng jong nga ïa ka film Anna ka dei shaphang uwei u character, ha kaba u la ak Anna, te la ïoh snon ïa ka kyrteng na u hi. Ïa ka script bad ka story nga la leh hi ma nga. Te nga shna ïa ka film, ïa kane ka film Anna, ym dei ba ong ba nga ïohi nangno nangno. Hynrei ka dei hi tang ka jingmutdur jong nga ban shna ïa kane ka film. Ka jingsneng hi ka dei shaphang ka jingbret khun. Te haba bret khun te nga shait kumta kein nga pyrkhat ba ha film don ka daw. Ka dei beit ka daw ban pynlong ïa ka film. Te ban pynwandur pat hangta ïa ka jingbret khun, nga la buh na uwei u Anna kein. Ban ri ban sumar ïa uta u khun. Ka storyline hi ka dei beit tang shaphang kata, ba ka don kawei ka longkmie ka bret ïa u khun, bad ka jingleit tam jong utu u Anna ïa u khun, u ri u sumar. Te lehse ngan da batai lut shaphang kata. Te kam da dei kamram jong nga, hynrei ha kaba ïadei jingsneng hooid, ba shna ïa ka film ka don hi ka jingsneng, ka don shibun ki jinghikai. Hynrei kam dei pat ba ma nga ngan batai ïa kata. Nga kwah ba ma phi ki paidbah, lehse ki ban wan sakhi ïa kane ka film, phin sa tip bad phin sa ïathuh kaei ka jingsneng ba ïoh na kane ka film. Nga donkam ban kynmaw ïa baroh bad kaei kaba don ha kti jong nga. Ngan sa lut baroh khnang ba ki jakhlia kin ym peit shuh ïa nga. Wat ju khuslai papa, ïa ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Nongshim bynta ba ha khmat duh bad ba kham paw, uba la ak ruh kum u Anna ka film, u dei Bah Meki Lyngdoh, uba ju khot ïeit kum Bah Jlaw, uba dei na ka group ki Jlaw Dohtir. Te bad main tynshop u dei Bah Rijit Khymdeit. Te i Puron i dei Sir Pailin Sohmat. Bad uwei u khun u dei Evansius Kharsohphra. Te hangne ki khyllung ki don arngut phi, bad uwei u dei Silvanus Kharsohphra. Na ka por ba dang kha, bad hadien ba u la heh u dei Evansius Kharsohphra. Kane ka film ka jrong 1 kynta 45 minit. Bad ka jaka ba ngi shoot hi ka dei ba bun, la bun bha ki jaka. Kum sha Syntung, sha Sohra, sha ki thaiñ Smit, Umsning, Nongpoh, Mawhati. Te ki bun bha ki jaka kein. Te ki jingrwai ki don lai tylli. Kawei ka jingrwai jong u kpa u khun, kawei ka dei ka jingrwai jingïeit. Kata baroh ka jingrwai nga la dep pyllait hapoh YouTube. Te bad kawei ka dei ka jingrwai jong ka kynthei. Ka dei ka jingrwai sngewsih. Te nongrwai hangne ki don lai ngut. Saw ngut, saw ngut nongrwai ki don. Uwei, Anthony Khriam, i Kong Alisha Pyngrope, nangta i Bansara Nongkseh, Bah Miki Lyngdoh, i Bah Jalaw hi, bad iwei i khynnah rit, i Deifilia Kharnayor. Kane ka dei ka film ba lai. Nga la dep ban direct ka film Sien Banyngkong, ka film Ijot, bad kane ka dei ka film ba lai jong nga Anna. Te lehse nga lah ban ïathuh hangne ka dei ka film kaba nga sngewtynnat tam. Bad ka long challenge bha na ka bynta jong nga shimet kein. Long ba ha kaba ïadei ka storyline biang khyndiat, nga ong ïa phi ka jingbret khun. Long haba ka kmie ka kha ïa u khun, kam shym ïohi ha ka por ba ka kha. Hynrei hadien 6-7 snem, kumno ka lah ban ithuh ïa u khun. Te kumno nga lah ban pynsngewthuh ba ki paidbah kin tip ba kumno ka kmie ka ithuh ïa la u khun. Namar hadien 6-7 snem kam ithuh. Te kata ka long challenge bha ïa nga ba ngan lah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Te ngan ym batai kumno ka ithuh. Te nga tharai ha film da phi lah ban peit phin sa sngewthuh shai ba kumno ka kmie ka lah ban ithuh ïa la u khun. Ka jingkhmih lynti jong nga ha ki paidbah ka long ba kumta ma. Lehse ha baroh ki film jong nga ba la dep, phi la kyrshan bha hi. Sien Banyngkong, Ijot ruh. Te nga khmih lynti shuh shuh ba ha kane ka film Anna phin wan ban ai jingkyrshan. Ha khyndiat ngan ïathuh ha kaba ïadei film Sien Banyngkong bad Ijot. Hadien ba nga la dep release na Bijou, nga sa pyllait hapoh YouTube. Te lehse kane kaba mynta, ina Anna, ngan ym pyllait hapoh YouTube namar ba ym dei ba produce ma nga. Nga shu leh ta ka direction, te produce da kiwei. Te ngi la rai ruh ba ngin ym pyllait YouTube namar kane ka film. Ka point hi jong ka film ka long ba ynda ka jingbitar ka la jah noh, hangta kein phin sa sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh kiba phi la leh. Kaba nyngkong nga poi ban shna ïa kane ka film ynda nga la ïakynduh ïa i Bah Kitrina Nongrum. Hadien la ai ïa nga ïa ka script bad nga la peit ïa ka script ka long kaba sngewtynnat bad kaba nga da ihun shisha ruh. Ta ka daw nga shim ïa kane ka rai ba ngan pynlut ïa kane ka film. Nga tip ba phi ïeit, hynrei haba kongsan nga donkam ban ïeit shuwa ïa kito kiba ïeit nyngkong ïa nga. Klet noh baroh kaei kaba phi la duh, kynmaw ba phim nym ïoh shuh. Kaba nyngkong, ha por ba ngi dang don hapdeng ka shooting ïa kane ka film ngam da long khohreh than haduh katta katta, hynrei dei ha une u December, ha une u January hi, ha por ba ngi leit ban shim ïa ka certificate napoh Guwahati. Te kawei ka jingsngewkmen bad ka jinglong so excited ka jong nga ruh namar ba ngin da poi hathie, ynda ngi la dep ban screen, ki la don kito ki nong screen hathie. Bad ynda ki la mih ki la khot ïa nga bad i Bah Kit bad ki la pynbor ruh ïa ngi ba ngin leit shim bynta ïa ka film festival. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ka jinglut ka long kaba la bun, ngan ym lah ban ïathuh ïa ka maw. Nga da peit baroh ki film ki ïathuh ïa ka maw, hynrei ngan ym lah ban ïathuh ïa ka maw, hynrei nga pan ka jingkyrshan ïa ki paidbah bad nga kyrpad ïa ki paidbah wan ban peit ïa kane ka film, dei hangta ynda phi la peit phi sa sngewthuh kein ïa ka jinglut katno kane ka film. Nga poi ban shna ïa kane ka film, ka dei kaba nyngkong duh tam te ka dei namar kane ka film Nongrim. Ba i Bah R.K. Sayo i la wan ïakynduh ïa nga. Dei na ka jingpynïakynduh i Bah R.K. Sayo, pynïakynduh sa i Kit, dei hangta hi, ha ka film jong ka Nongrim ruh nga long kum u assistant producer. Bad dei na kata hi nga sa poi ban produce pat ïa kane ka film Anna. Haba ïadei bad ka jingeh ban ïasai ïa ki pisa, kaba nyngkong ngam da shim jingeh namar balei nga i ba ki artist hi baroh kiba ïashim bynta ki la leh bha shaba palat, na kata ka daw ngam shim jingeh ban pynlut ïa kane ka film Anna. Ka part kaba kham bun bha ka dei ha jingrwai bad ka dei hapoh ba ngi shoot hapoh college, namar hapoh college ngi hap ban khot shibun bha ki artist, ta ka daw ka dei hato ka jaka kaba kham bun ha ka jinglut. Kumba ngi la i hi ha ki YouTube channel kiba pher pher, ki advertisement kiba pher pher. Bad ngi la ïoh ruh ïa ka jingkyrshan kaba radbah na ki paidbah, dei na kata ka daw ba nga sa marsyn tip, marsyn ïoh ïa ka phone call napoh u trai jong ka Bijou. Hynrei ïa ka certificate ngim pat ïoh, hynrei ïa ka phone call jong u trai Bijou ngi la ïoh. Ba u ong ïa ngi wanrah wut ïa ka certificate ba ngi lah ban pyni noh ïa kane ka film Anna. Ka dei kata hi ka jingkmen ka jong nga ba nga i u paidbah u la kwah dik dik, u la thrang dik dik ban i ïa ka film Anna. Na kata ka daw nga shim ïa kane ka lad, ïa kane ka kabu ban pyni noh ha une u bnai. Ka jingkhmih lynti jong nga na kane ka film hi ka long ba nga ngeit skhem ba ki paidbah kin wan ai ka jingkyrshan. Bad nga khmih lynti ruh ba ha ka sngi ka 30 tarik da kumno kumno ngin ïoh hi ïa ka jing, ngin lah hi ban kamai kham bun. Katno nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba u khun ba phi kha um don shuh. Wat ju khuslai papa, ïa ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Kine ki 7 snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Hynrei i mei iba kha ïa nga im lah ban don bad nga. Ka jubab ka long kyntait ïa nga. Ka jingsdang jong nga ban rung sha ki kam ak film ka dei naduh u snem 2007. To por nga dang kham khynnah ïa lade jingshisha. Nga dang pule ruh to por dang leit klas. Te ka dei ka por ba nga kynduh ïa i Bah Kores Marwein ba sa introduce kine ki paralok ban ïa Shillong ban shim bynta kawei ka film ba ma i ruh i dang leh nyngkong to ka por. Te naduh nangto hi nga sdang ïoh mynsiem da kaba nga ïoh lad ban shim bynta hangto. Hooid ha ka film ba nyngkong nga ïoh i bynta iba lyngkot bha. Ka dei ka role jong kum u gang mo. Te to la shu shah kura, shi kura ar kura la ïap noh to, tangba la ka don noh ka jingsngewtynnat namar ba la ïoh lad ban shim bynta ka film mo, la ïoh lad ban pynurlong ïa ka jingkwah. Nga sngew ba dap tang da ki lyer ïa u Phi u suda. Nyngkong ka dei ka jingithuh paralok bad i Bah Kores bad i Bah Kit Rina Nongrum. Ka dei por ka la kham miet ba ta ka por ba la call ïa nga. Te nga la don ha jingthiah ta ka por ba la dep kam dep jam kumto janmiet nga la thiah kloi ta ka miet. Te nga la don jingthiah te ki call Bah Kit ïa nga. Ong ba ngi mut ban ai offer ïa phi, te nga ong ba la jan dei ki bnai tlang ne ïoh dei ki blanket ïa kumto ngo ïoh offer kumno. Te trai nga ban leh ka film. Te nga ong tip nga kwah shuwa ban tip mlu mala ka story ka long kumno bad ba ki bynta kaba kumno ba ngan shim bynta. Tang ta phone hi la shu ïa batai nga khyndiat khynsoit ïa kaba ïadei bad ka film te nga ong nga la shu kylli ïa kata long ba la kylli noh mano ba direct mano ba ïa u te la shu ïathuh khana ba in leh DOP Bah Kores nangta in direct Bah Kit na te nga ong da ka jingïasngew bad ka jing da ka mynsiem jong nga hi nyngkong kaba nga kwah ban shim bynta ha ki film te nga poi shim noh kane ka bynta kane ka film ka Anna. Ban ong ïathuh ïa ka jingsngew nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw shibun eh ba nga dang ïoh lad ban bteng after a long gap ba ngam ju shim bynta shuh ha ki film nga ïoh biang sa shisien ban shim bynta sa kawei ruh kane ka bynta ba ïoh hangne ka dei kaba shim kum ka leading role mo ka bynta kaba ha khmat eh. Te hooid ki jingeh por ba shoot ki bun bha namar ba ngam dei uba nang ban ïashoh bad ngam ju leit hikai ïashoh ïa lade. Te nga hap ban shim ïa kata ka bynta ruh ban jump ban kick ban bok mo. Te ka shem jingeh bha ïa nga ban pynwan ka kti kjat teng teng la shu ïarkhie ïa nga namar ba ngam nang ban pynwan ka kti kjat kumto. Te ka jingshad ruh ka nga shem jingeh bha. Tangba nga la pyrshang hi ban pynbud hangta bad ka la long ba nga shu sngewkmen ba i Bah Kit bad i Bah Kores ruh bad Bah Bate ruh kumjuh ki la ïa hun ïa kiei kiba ngi leh. Te sa kawei ka bynta kaba eh hangto ki don ki scene kiba nga hap ban ïaleh ïeit bad ka actress. Te ka dei ka bynta kaba eh bha ïa nga ba ngan shim ba ngan leh ha kato ka moment mo. Tangba da ka jingïa ai mynsiem lang ta, ïa pynshlur lang ta ngi la lah ban pyndep. Nga kyrmen skhem ba kane ka jingpyrshang jong nga ban shim bynta kita ki bynta ba eh kan ai kat pynsngewtynnat ïa phi baroh ki paralok. Ka bynta jong nga ha kane ka film ka long ba nga dei u briew ba duk bha, uba bym don ka ïing ka longïing longsem kaba dap kaba biang. Nga dei tang u nongri masi, u nongai dud, u nongleit sam dud kylleng kylleng. Te ka jingïakynduh jong nga bad ka actress ka long ba kane ka actress ka dei ka khun ba dap ba biang. Te nga poi leit ai dud beit man ka sngi hangta ha ïing. Te kum ban shu ong mo, love has no boundaries. Te kata ka jingïaieit, ka jingïakynduh jong nga ba nga theh dud shi theh dud man ka sngi hato khiew dud ban pdiang te actress. Ka la shu long na ka jingïakynduh jong ngi hangta. Te ka la nang khie nang khie na kata ka ka par noh kata ka feelings. Te nga la long kynduh noh hangtai. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei in ïai don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. Nga sngew kum ka briew kaba ap sah ïa u lok u bym ju ithuh mano mano ruh. Namar lada iwei i thiat ba rit in rung ha khmat jong phi, hangta phin sa sngew ba baroh ki dkhot met jong phi ka don jingthut. Kai tai khun, sa ai ïa nga. Ngan ri ngan pynheh pynsan hi ma nga ïa i. Khun, katno nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba u khun ba phi kha um don shuh. Wat ju khuslai papa, ïai ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Ine ki 7 snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Hynrei i mei iba kha ïa nga im lah ban don bad nga. Ka jubab ka long kyntait ïa nga. Ka jingkhmih lynti ka dei beit na ka jingkyrmen sha ka jingbha hi. Kum ban shu ong noh ba ka jingkyrpad hi sha baroh ki paralok ba ïeit ki film Khasi. Lehse ka dang dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan shim ïa ka leading role. Hooid, ha ki por ba mynshuwa nga shu shim tang ki bynta kiba khyndiat khyndiat ki film. Ki la don kumba saw san tylli kiba nga shim ki bynta ba khyndiat khyndiat. Hynrei kane ka film namar ba ka dang dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba nga shim ka bynta kaba ha khmat bad kiba bun bha ki sien. Te lehse ki dang don bha ki jingduna bad ki jingbymbiang. Da kata hi nga buh ka jingkyrpad ïa baroh ki paralok ba ka dang dei ka jingsdang jong nga ban shim ka bynta kaba ha khmat. Te nga kwah phin ai ka jingkyrshan na kane ka jingsdang jong nga phin kyrshan ban ngan lah ban nang shim bynta shuh shuh. Da kaba nga kyrmen ban ïoh ban leh kham bha shuh shuh ha kiba pat ki film lada nga ïoh lad. Ki film kiba nga la ïoh lad ban shim bynta, kaba nyngkong ka dei ka Ngam Poi Pyrkhat, ka dei ha u snem 2007. Nangta bud hadien katu nga ïoh lad ban shim bynta ka film Ka Bainong jong i Bah Bishi Wahlang. Hadien 2018 ne 19 kumta hi. Nangta 2008, 2009 kumta. Nangta bad ka film Ri jong i Sir Pradip Kurbah. Ka dei 2014 katu ka por. Te hadien jong kitu nga shim bynta kum ki music video shi ei kumtu. Te ka jingsngewtynnat hi nyngkong kum ban shu ïathuh noh khyndiat, ka jingsngewtynnat hi jong nga nyngkong eh ka long ba nga kwah ban long u nongrwai. Te da ka jingïoh lad jong nga ban shim bynta katto katne tylli ki jingrwai ha ki film Khasi. Nga sa ïoh lad ban kynduh pat bad ki paralok ba shna film te nga rung noh sa ka kam ban act film pat. Nga don tang kawei ka jingim, hynrei kata ruh nga ai ha phi. Lada ma phi phim ñiewkor ïa ka, jingim kan long kum ka koit sada. Lada khlem ma phi suki suki ngan ïaid. Lada khlem ma phi tang ki ummat ha nga kyndait. Jingim jong nga khlem ma phi shisha. Kane ka film Anna lyngba na ka poh YouTube ba nga i ba i Bah Kit i post ka ba i donkam actress. Kumta hi te nga phone i Bah Kit te nangtu nga leit audition te kumtu hi ka ïaid te hadien nangtu pat de ngam poi pyrkhat hi ïa lade ba ngan sa ïoh kum i main actress. Te hadien shi bnai kumtu te nga la kyrmen beit ba ngan ym ïoh namar kiba bun ki briew kiba wan kiba tbit ha kiba nang. Te nga la kyrmen beit ba ngan ym ïoh tang ba i Bah Kit ruh i la phone ïa nga i ong ym lei lei lada phim ïoh ruh ngin sa buh hi phi ha ka part kaba tang khyndiat mo te nga ong ym lei lei to lada nga ïoh ruh biang lada ngam ïoh ruh biang. Te hadien shi bnai kumtu i phone ïa nga i ong Syrpai la jied ïa phi ba phin long i main actress. Te hangtu hi nga kmen hi te nga la leit shim bynta. Hooid nga dei nga shem jingeh hi namar ba ngam pat ju mlien ban act film te ka jingthrang hi naduh mynshuwa ba nga kwah ban long ba ngan long ban act film ba ngan dei ita i actress mo ka jingkwah te kwah hi. Te lyngba ba nga shim bynta kane ka film te shibun nga shem ki jingeh ba ngam pat ju mlien ïa kata. Te ynda nga la ïaid la ïaid te ka la long mlien noh ka ïa nga ba ngan nang kumno ba ngan pyni ka expression kumno ba ngan nang ban kren. Ka jingïakynduh jong nga ha kane ka film te ka long ba ngim dei ban ñiewbeiñ ïano ïano ruh, wat la uba duk ne uba riewspah ruh. Hooid ha kane ka film nga shim bynta kum ka briew kaba riewspah mo. Tang ba ha ka jingïeit pat ngam lah hi, ngam tip hi ruh u dei ba duk ne ba riewspah. Tang ba nga la ïeit te kumta hi ngam donkam ban peit ïa ka spah ka phew. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ïa ai jingkyrshan ynda ngi la release ïa kane ka film ha Viju Cinema Hall ha ka 31 tarik jong mynta u bnai. Nga sngew ba dap tang da ki lyer ïa u Piu suda. Te ka part jong nga ka film Anna nga long kum i khun jong i Bah Jyllaw. Khot te khot i Mama Kit ba nga la ong naduh mynshuwa ba nga la kwah act video palat te nangtu i la pyn-act video ïa nga te nga la kam nang pyrshang pyrshang. Te nangtu nga la kiew shaphrang te hadien te la pyn-act sa ka film Ijat. Nangtu te ngan sa ïaid sdang da kine ki film. Thut te thut i tang ba long hap kreh kot te ha ïing, ha ïing ruh hap peit. Te ka kot ruh hap peit te long hap leit teng teng i ken ban leit act film ruh. Kane ka film Anna te nga khmih lynti ba kan kiew shaphrang ban kan long kan ïaid kiew bha kane ka film. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Hikai nyngkong te Mama Kit dei ban hikai ban act film, act YouTube. Mama Kit kynduh ha kaba pyn-act film ïa i Meiduh jong ngi ruh ha ka Ijat i. Bad i Bah Jyllaw te da act film te i long pynsamrkhie palat te la sngewtynnat la dang shngaiñ. Nga kyrpad ban phin ai jingkyrshan ïa kane ka film Anna ynda la pyllait 31 tarik ha mynta u bnai ha Viju Cinema Hall. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. Nga sngew kum ka briew kaba ap sah ïa u lok u bym ju ithuh mano mano ruh. Namar lada iwei i thiat ba rit in rung ha khmat jong phi, hangta phin sa sngew ba baroh ki dkhot met jong phi ka don jingthut. Kai tai khun, sa ai ïa nga. Ngan ri ngan pynheh pynsan hi ma nga ïa i. Khun, Katno nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba u khun ba phi kha um don shuh. Wat ju khuslai papa, ïa ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Kine ki 7 snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Hynrei i mei iba kha ïa nga im lah ban don bad nga. Ka jubab ka long kyntait ïa nga. Te kumba pynsngewthuh ïa lade te nga dei ha jingshisha nga dei uwei na ki member jong ka group ki Jyllhaw Dohter. Kaba ngi long ngi dei kiwei na ki YouTuber. Te nga dei uwei uba don bynta kane ka film Anna. Bad ki don kiwei kiwei ruh ki member jong ngi kiba don bynta lang kane ka film. Te tang ba ki don khyndiat khyndiat. Te hynrei nga nga long kum ha ka leading role kum Anna. I ha ban kong te jingshisha nga ruh ngam poi pyrkhat hi ba ngan ïoh kane ka film. Te hynrei i phone ha dei ha por ba pyllait ïa ka film Ijot. Te i Bah Kit i ma la don lypa ka plan. Te i phone ïa nga i ong ba kwah ban pynang ïa nga ha kane ka film Anna. Te nga ong nga kylli i ong phi pynang ïa nga kum ei mo. Te i ong ïa nga ban ak kum Anna. Te nga la doubt lypa nga ong nga i sngew jynjar mo ïa kata namar ka dei ka part kaba kham eh hi. Te tang ba i ong tong tong ong to ngan pyrshang. Tang ba da la ïaid ka kam te ngi la ïatrei shitom hi te ka long kaba jop hi. Ka film ho nga dang ak nyngkong kane ka film Anna. Bad mynta ngi dang leh sa kawei ka project jong la jong pat. Te ha ka jingshisha por ba ngi shna ïa kane ka YouTube channel te hi ba nyngkong ngi dang shu ong tang ban ïa lehkai. Leh ban pynsngewbha ïa lade ba shu ong mo. Tang ban lehkai da kitu ki apps, kitu ki don kitu ki apps ki Musical.ly, ïa kitu ki TikTok ïa kitu. Ong shu lehkai kitu. Hynrei ki don kiba ai advice mo ïa ngi ba phi lah balei phim upload YouTube mo, ka don ka jingmih na YouTube ruh. Te hynrei pat dep nangtu pat ngi sa plan ban buh YouTube. Te hadien katno, hadien shi snem ar snem ngi sa lah ban kamai na YouTube. Ban ong kamai bha te ym pat da kamai bha namar ba mo ngi dang, kan ong shane dang ïarit. Te wat la katta ruh ngin trei shitom namar mo ka dei ka don ka thong jong ngi hi ba ngin long number one YouTuber in Meghalaya. Te ban ong ma kane ka film te namar mo ïa nga la phah ban ak kumta wa Anna. Te ba khyn kata te ka dei ka part kaba eh mo. Normal people te ban ong ban ak kum Anna, ban ak Anna ta long ka dei ha ka disability. Te ka jynjar bha. Te wat la katta ruh ngi la ïatrei shitom hi. Te teng teng don ba long, don bym long, da bym long bym long, haba leh shi leh, leh shi leh. Te ka long kaba eh bha. Te ka part ba nga shim. Te ka story jong nga te ong ka nga ak kum Anna hi. Te ki don bun ki jingshem jong nga bad u khun jong nga bad ki kmie ki kpa jong ki, ki kmie ki kpa trai jong u khun. Te nga don ka, nga kwah ba ki paidbah kin wan kyrshan bha ïa kane ka film. Te hi ka shadien jong kane ka film ka don ka jinghikai kaba bun. Te kyrpad ki paidbah kin wan kyrshan bad kin ai mynsiem ba khnang ba lada ki wan kyrshan ïa kane ka film khnang ba ngin lah ban kiew shaphrang. Hynrei lada ngi duna ki nongkyrshan te ngin noh mynsiem noh. Haba nga ak kum Anna kane ka film nga shem jingeh bha. Amo ban ong nalor ba nga Anna te nga la don ka jingkitkhlieh ban pynheh pynsan ïa u khun. Te nga hap ban leit trei, nga hap ban trei ban ktah ban kamai pisa ban pynheh ïa u khun. Te nga shem jingeh bha. Te hynrei dei ka nga hap ban trei shitom hi namar nga kwah ban pynheh ïa u haduh ba u la heh kumba phin sa ïohi la heh katne ha ka film. Nga poi ban ak kane ka film te ka dei naduh ka por ba jong ka film Ijot. Te hadien kato ngi la ithuh ithaw bad i Bah Kit iba long i director jong ka film. Te ka daw ngi dang ïai bteng ïa kane ka kam ak film. Ka jingsneng na kane ka film te nga kum kpa ma bad kum ka ïaid ruh ata ka kum ka juk kan. Shisien ba ngi la kham don kham em. Te ban ong ïa ka khun hi shaphang ka shongkha shongman. Ban ïakynduh bad ki briew kiba kham duna te ngi kham aïu te, ba ngim da sngewtynnat than. Ngi kwah bad para ba ïa biang. Ka jingkhmih lynti jong nga te ynda la release ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 30 tarik mynta u bnai. Te nga ka sngew ban kyrpad rit ïa phi ki paidbah baroh khoit. ki para samla, ki longkmie ki longkpa ba phin ïa wan ban ai jingkyrshan lem khnang ba ngin nang lah ban kiew shaphrang. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ha kaba nyngkong eh i director jong kane ka film i wan ban ïakynduh ïa nga. Te dei nangta hi i kwah ba ïa nga ba ngan shoot ïa kane ka film. Te nga ruh hadien ba nga la pule ïa ka script, nga sngew ba ka script ka long ka don jingmut, te nga shim ban shoot ïa kane ka film. Naba ma me, kumba mareh ka han. Kano kano ka film ruh ngam kyntait, lada nga la ithuh ba ka script ka long kaban ïaid ïew bad kaba sngewtynnat, ngam ju kyntait, nga pynshoot beit hi. Hooid, ki film naduh mynta la 13 snem, 14 snem nga la shoot ki film hadien ba nga la pyndep ka jingpule. Kum kane ka film te ka dei ka sien kaba nyngkong namar ba ka script ka, ha ki por ba la leit ki don kiwei ki film, hynrei kum kane ka dei ka first time kaba nga shna. Hei, haba ïakren na ki jingeh, baroh ki film Khasi kiba nga shoot ki don beit ki jingeh, namar balei ba ki artist jong ngi ha ka film Khasi, ngam pat ong ka film industries, dei ki dei tang ki film, namar ki dei ki untrained artist suda. Ki dei ba shu nang hi, kim dei ba leit film school. Te ka bun hi ka jingeh, tang ba long ha shi rukom ba nga ïaroh hi ki, namar balei ki don hi la ka sap la jong ba kin act, wat la ki khlem leit film school ruh ki lah. Namar balei ki don ka mynsiem, ka jingthrang na ka mynsiem jong ki ban act bad ki lah. Bad ki sngewtynnat eh ba ki artist long, ki kohnguh bad ki ngeit ïa kaei kaba na ka cinema point of view jong ngi, ngi batai ki. Shi ngi kum ki technician, hooid ngi ka don teng teng ba ngi don ka jingdom, tang ba kam don haduh u put ba ngi ïehnoh noh. Hooid ha ki por mynshuwa ki don ki film Khasi kiba nga ïehnoh noh shiteng, namar balei, namar ba ki producer, ki director jong katu ka film kim long professional. Ngan ym jer kyrteng ïa kata ka film, ka dei ka film nangne na Ri Khasi hi, namar balei u director u la phah shna ïa ngi ka set, ngi la pynbiang tip nadong shadong, haba khadduh u director wan 4 baje janmiet, u kylli kylla ïa nga, phi la dep? Te nga u cameraman ngan leh ïa u, to haba khadduh nga ong bah, khublei shibun, ka pisa jong phi ngam treh, nga la leit phai. Kam don kaba biang ka lane kam don kaba biang, hynrei kane ka film ka la hun hi. Kaei kaba kin pyni sha ki paidbah, nga ngeit ki paidbah kin ym babe lada ki peit kane ka film. Namar haba phi ong biang lada bym biang, ngi kum photographer lane u cinematographer barabor ngim don ka jinghun ba wat la ngi la leh, wat la ba la shoot kum ïa ka film, kum ka Bahubali lehse u DOP jong katu un ym hun hi re, u ong, I could have been doing more better than that. Ki film kiba nga shoot kam don kaba duhnong lane kaba ïoh, baroh khoit ki paw hi. Naduh kawei ka film kaba pynsah jingkynmaw ïa nga ka dei ka film kaba nga produce hi. La kham slem, ka dei ka film Pisa Hanuman. Ka very low budget, nga ha katu ka por ngam pat don pisa, tang 80,000 nga shna ïa katu ka film, bad ka income jong katu ka film ka mih haduh 7 lak tam. Katu dei ka film kaba nga pynsah kynmaw ïa nga haduh mynta. I handycam ba 40,000 nga shoot katu ka film. Em phi, naduh por dang khynnah, hooid, ha ïing jong ngi ngim pat don TV, ngim pat don radio, hynrei i mei jong nga i dei ba i shait ïathuh khana puriskam ba ïa nga man la ka miet. Te hi tai jingthuh khana puriskam por dang khynnah nga shait ïohthiah noh, lashai i kylli ïa nga, khun haei la poi, i bteng biang teng teng ïa kajuh shi kajuh ka jingïathuh khana ïa nga i bteng te. Te naduh katai por ka ktik ka ïa nga la long ba ka life jong nga ba ngan ïathuh ka storytelling ba ïa ki briew, ban ïathuh khana ïa ki briew te. Ha kane ka juk mynta ba ngi don ka da ka rukom ban ïathuh khana ïa ki briew, ka dei da ka long ba ka rukom ban shna film ke. Ïa ka film Pisa Hanuman ka dei ka film comedy mo, ngi shna na u snem 2006. Ter ter kumtu. Bad haduh mynta ruh u trai jong kitu, utu ba distribute ïa kitu ki video mo, nangta napoh Police Bazar. U shait ong ïa pynmih pynshna shi shna ka set te ma nga ong kein noh nga la thait ngim treh shuh. Ki project ba thymmai ka don kawei ka Taxi Driver jong Bah Kevin Kharmalki. Nangta ka don ka film Nepali ruh kawei. Nangta kan sa don ka script kaba nga thoh hi, ka dei ka Hala Nosip. Hooid, ka jingeh jong ki film Khasi hi ka long kumta, long para Khasi teng teng ngim ju kwah da ban support. Ha jaka ba ngin ai mynsiem, oh, kine ki khun samla jong ngi ki ïa trei kam kum kane, at least ngin kyntiew lang. Teng teng, peit film Khasi ïa beiñ ne. Kam ka long kumta, long kumta. At least ym dei ban beiñ, dei ban ai mynsiem lang kein. Plus sa kawei ka ïew jong ngi ka dei kaba rit bha. Lada kam don ka Bijou Cinema Hall ka mut haei ngin pyllait. Teng teng ki briew, hooid lehse kam dei ïa nga ba ngan kren hangne. Teng teng ki briew kiba smat jingïaseng lei ki sngew pop ban leit sha ïing mane ruh. Te ha jingshisha kam don kaei kaei kaba sniew. Mo, namar ba haba ngi leit, namar nga im sha Pune sha Bangalore mynshuwa ba ki paralok ki ïoh. Lada nga ong ïa kano kano paralok samla kynthei hangto, uncle nga kwah ban ïalam ïa ka khun jong phi sha cinema kim ju khang ra. Hynrei lada nga ong ngin ïalam shapoh park ki khang namar balei ka bun ka jingsniew sha park bad sha cinema. Cinema ngi i tang ïa kaei ka jingïathuh khana hangto hynrei kam don kaei kaei kaba sniew. Hynrei ka misconception jong ki briew jong ngi teng teng ki pyrkhat, oh, ïalam sha cinema, leit sha cinema ngi ba leit jingïaseng, te kam long shuh. Ka dei kata kawei kaba pynduh mynsiem ka ngi. Hooid, haba nga trei ïa kane ka project, teng teng nga bypass ïa u director ruh, namar balei ym dei ba nga underestimate ïa u, hynrei nga kwah ba kane ka film kan long kaba itynnad. Bad ha shisha haduh mynta nga ong ïa phi, hangne ki paidbah, lada phi peit phin ym babe. Namar la leh, hooid, technical aspect ngi la leh bha, bad director um dei ba um ïatrei, u trei lang bad ngi, bad every uwei pa uwei uba don ha ka team Anna u la ïatrei bha, bad u ïa cooperate, bad ka outcome kaba mih nangne, wat u producer u, ha por ba wan shim ïa ka film hapoh studio u da appreciate bad u da ai khublei ïa ka kam kaba ngi la trei kein. Bad ki paidbah nga kam dei tang kaba ki wan peit hynrei kin ïoh ka jingsneng khamtam. Ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla kin sngewthuh kein kaei ka jingduna ha ka jingim man ka por khnang ba kin sngewthuh ba kin lait na kito ki jingsniew. Kawei ka dei ka point. Hi ka jingsneng ka long kawei hi ka, ha ka imlang sahlang jong ngi mynta ka jingsniew ka dei na mynta ka child marriage. Hi ka child marriage ruh kane ka related hangne namar ine i actress i dei ba dang kham khynnah mo. Te ïa ïeit ruh bad uwei uba kham khynnah uba duk nong ai dud. Te ka jingsneng hangne ka long wat ïa ki kmie kpa ruh ba ha ka jinglong briew ngim dei ban peit kein ïa uba duk ne uba riewspah ne uba ïong ne uba lieh, kam dei ban don discriminate ïano ïano kein, ngim dei ban ñiewpoh kein ïano ïano. U briew sa ïa u briew bad ki dei ban ïalong equal kein. Kata ka dei ka jingsneng kaban phin ïoh na kane ka film Anna. Bad sa kawei kaba ïadei bad ka abortion lane ban bret ïa ki khun. Mo? Ha ka por ba phi bret ïa ki khun lehse phim sngewpang dohnud ïa ki, hynrei phin la ïohi ba ki heh ki san ki plung, ha kato ka por phin sa babe bad phin sa kwah ba phin ïoh phin ym ïoh shuh. Te thik ha kane ka film ruh phin sa ïohi kumta. Te na ka liang jong nga kumba phi la support ïa ka film jong nga ka Pisa Hanuman, nangta ka film Ayom kaba ïatrei bad Bah Hilarius Warbah, nangta ka film Senjat bad Bah Commander Shangpliang, nangta ka film Papa jong Bah Bantein Nongsteng, ka Juban Ksiar, nangta ka kiwei kiwei kiba nga khlem kynmaw ban jer kyrteng hangne. Sngewbha ban wan support lang khnang ba kane ka kam kaba ngi trei kan ïarap ym tang ïa nga marwei shimet, hynrei ïa baroh kiba don ha kane ka kam kaba ïatrei, namar ba ngin shu ïa khmih tang ïa kam sorkar ruh ngin ym poi shano shano. Te kumjuh ruh haba phi wan peit ïa kine ki jingïathuh khana jong ngi lyngba ki film, phin ïoh shibun ki jingmut lehse phi hun lane phim hun ruh kam pher, hynrei phi lah ban ai jingmut, phi lah ban comment shuh shuh ïa ngi, khnang ba ngi lah ban shna kiwei ki film kiba kham bha shuh shuh ha khmat, sha khmat. Ha ka jingshisha nga sngewsynei ïa me. Hynrei dei da ka daw jong me ba ka ïing ka sem jong ngi ka don hapdeng jingkulmar. Ine dei ma phi, ine dei i mei, bad ine dei ma nga. Lada i mei ine i don ryngkat lang bad ngi, katno ngin sa tei ka ïing kaba kmen bad phuh samrkhie. Ma phi, nga sngew ba phi dei i khun jong nga. Miss, balei phi kren beit kumta? Phi Phi pynkyndit pynban ïa nga u khynnah bym don kmie. Ngi shu pynkmen jubor ïa lade papa, hynrei ka mynsiem jong nga kam hun. Nga kwah ban ïathuh bad tip shaphang jong i mei. Nga sngew kum ka briew kaba ap sah ïa u lok u bym ju ithuh mano mano ruh. Namar lada iwei i thiat ba rit in rong ha khmat jong phi, hangta phin sa sngew ba baroh ki dkhot met jong phi ka don jingthut. Kai tai khun, sa ai ïa nga. Ngan ri ngan pynheh pynsan hi ma nga ïa i. Khun, katno nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba u khun ba phi kha um don shuh. Wat ju khuslai papa, ïa ap beit, ngan sa wan shaw ïa phi. Kine ki hynñiew snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Hynrei i mei iba kha ïa nga im lah ban don bad nga. Ka jubab ka long kyntait ïa nga.